UMLA barang ba kaseng BJP bat ubalong ru menteri sorkar uba ALHEG ula penrem halor ka khubor bemshisha kabalapau perthai ka baong bo Dr. Mukul Sangma ubalaya lamiki MLA ke TMC ula man Pyniasoh bat kaseng BJP uba HEG uba Deiru National Executive Member kaseng BJP ula ong bakamton karai ni ka Jingkular do Dr. Sangma bat Pyniasoh bat kaseng BJP Henry lada uwan ban Pyniasoh kanang penklan cucu kaseng habakubor batang shen ulayo banyak keren bat armut kinong yalam jong kaseng AITC kapadon ha kaliang persya halor ban Pyniasoh bat kaseng BJP upa hek ulaong om kinong yalam ka state BJP ki bakhot kinong yalam ka Meglaya TMC lani kinong yalam ka state TMC ki bakhot Henry kan ni ka jinge keren ka long takum ka jinge di sha shipela. Neither we approach him nor he approach us on our just on the informal tea stations only, we discuss this. As far as my knowledge goes, till now he has not said that he is going to join, but he said he will see. Kaseng United Democratic Party kadon Jingkular